Hadin bala kot ki jingala election nanu kan sngi ki bala dam mata ka sngi kala poi ka sngi haka ba ki pai ba nong chong chong jaga jala mekhlia kata ki pai ba nong thap vote jaga jala mekhlia ki batan palat arfoi lak ngot kin mi nak jong ki sam mande cheki polling station nakata ban jiet ki MP ki bathama jaga jala ban gong kalong na pok Shillong parliamentary constituency markam apa kalong na pok Ketura constituency hakan dika jingijiet nak Shillong parliamentary constituency ki don nyongot ki kertong katai Dr. Amperin Lengdo jaga sen MVP Dr. Ki Sengkan jaga sen VVP pada buat jun kajarin jaga sen RDA Bak Vincent Pala Kongres Profesor Lakhon Kema bat ubak pecah calam kum ki kertong shimat haman laki polling station lai i bagi board punya election ki labu ya ki jingtha ki basai bat ki bakhu khanang bagi pai bak tip hasa bagi dong seki jaga thap vote i bagi pai baru na do posan stang do bagi klemi man yeng man up ya ka pri thap vote ki jongki na kan taman pendap kham step ya kan ka jinga jiet ya kan mi khmat sakadar ba lok sabha matasi ka khat kandai tarik jong u yayong arajar arusau kadika sngi ha ka ba ki pai ba jong ka jala Meghalaya rangkat berki ka tu ni ki jala jong ka India kin diet ya u nom ikhmat support lok sabha matang idan hani ha po polling station ha po kan simaria ka ba ha po ka mothara sangkan son si bat ngilai i ba ki anu ka porsan steng ban ru je step ki pai ma ka sang ban poi nam ta ban up ya ka pali juki banyo tha vote te manta kadang ya ka mokpol ni kata ka jing thabut man persang nadu ka kor EVM ka VVPAT ha ka ba ki presiding officer polling officer bat ki wepat ba penya ya ka election kandon ka jing persang man thabut nak manta man persang ya ki kor ki bor haswa ban sedang ka jing ya thabut ka jing mokpol ni kata ka jing persang man thabut kan long kemasan potli ban ada ka barok ya baik yang tik ka jing thabut ngan sedang hakapor nyu ba je mastap ngila man kan mau ni bagi kertong ki be khonang ni election ki don nyongot nakani ka first Shillong parliamentary constituency